Te na ka liang jong ngi kwah ban pynpaw hangne kum ki dkhot jong ka KSU. Mynta hapdeng jong kane ka miet ngi dang don hangne hapoh, hangne ha Umpleng Cement. Te kaei ka daw kaba ngi don hangne haduh mynta ka shiteng shynnia, kum ban shu pynkynmaw, na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi wan naduh mynne por 4 baje. Da ka jingthmu ngi mut ban leit ban sah ha shnong rim ban ïashim bynta lang ha katei ka public hearing jong ka Shree Cement. Te kaei kaba jia, ngi kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba jia. Hynrei da ka mynsiem jong ka jingkhuid, da ka mynsiem jong ka jingleit jong ngi, da kaba tip ruh U Blei, ngi mut ban leit sah miet shaphang te shnong rim. Te kaei kaba jia hangne, ki police ki la syrtap hangne hapoh Cement. Te kumba ka la paw lang ba ki social media, ki WhatsApp, ki Facebook, phi ïohi ba ki pulit ki la kawang da ki tear gas. Te kumba phi ïohi ha ki social media ruh, kawei ka kynthei ryngkat bad i khun rit ka la mynsaw. Te kane ka jingleh ka long kaba ym dei satia ban pdiang. Namar ha ka public hearing baroh kiba pyrshah bad kiba kyrshan ki lah ban ïashim bynta. Te kaei kaba jia mynne ka long ka jingleh be-aiñ. Mano ba leh be-aiñ? Ym dei ma ngi ki dkhot jong ka seng, ym dei ki paidbah ba leh be-aiñ, dei ki pulit hi kiba leh be-aiñ. Te ha ka jingshisha man ha kato ka sngi 28 tarik ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u DC, SP. Ngi la ai da ka jingthoh, ngi la ong ba ka public hearing kam dei ban don ka jingpynthut lane kata ka jingpynkhang lynti, pynban ngi ïohi da ki pulit hi kiba la khang lynti ïa ngi kum ki dkhot jong ka seng bad kumjuh ki paidbah kiba thmu ban ïashim bynta sha katei ka hearing. Te hato mynta ruh ngi mut ban phone, ngi la pyrshang ban phone ïa u DC, ngi la pyrshang ban phone ïa u SP, ngi la pyrshang ban phone ruh ïa u SI jong katei ka police station hangtei ha Saipung, hynrei kim treh ban shim ïa ka phone. Namar ngi la ong man kato ka sngi 28 tarik, ngi ong haba ngi leit ban ïashim bynta sha ka public hearing hangtei ha Lum Syrman, kam dei ban don kata ka jingpynwit. Lada don kano kano ka jingpynwit, sir, ngi ngin call ïa phi. Namar phi phi dei ban peit ïa ka law and order. Phi phi dei ban peit ïa ka suk ka saiñ ba baroh ki paidbah kiba kyrshan bad pyrshah ki don hok ban ïaleit. Namar balei ngi leit mynta ka sngi 30 tarik? Namar ngi ïohi ba ki bru sorkar ruh ki leit mynta ka sngi 30 tarik, namar ba ki sdang ïa ka public hearing 8 baje mynstep. Te da ka jingthmu kaba bha ngi mut ban leit ban sah miet hangtei, namar ngim lah ban ïabeh ha ka 31 tarik. Te ngi mut ban leit sah miet, hynrei pleng kane ka jingpynthut bad ka jingwit ym da ki paidbah kiba pdiang ïa kane ka Shree Cement, hynrei dei ki bru jong ka sorkar hi kiba pyrshah, kiba pynthut ïa ka leit ka wan da kaba kawang tear gas ruh ïa ngi ki paidbah bad kumjuh ki dkhot jong ka seng. Te hato u paidbah un bishar, hato kane ka jingleh jong ki pulit ka dei ne em ka lynti kaba dei? Te hangne ngi don ka jingsngewbha jur ba ïoh lehse ki bru sorkar ruh ki don kti ryngkat bad kane ka Shree Cement haduh kane ki nud ban leh. Kane ka la paw tyngkreng ïa ka jinglong arsap jong kane ka sorkar. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngin ym sngap, ngin ym shong kli kti, ngin hap ban phai, ban peit sha ka aiñ, ban ujor sha ki bor ba halor ha kaba kane ka jingleh kaba ym dei shuh ban pdiang kum kane ka jingleh. Tang kata ka kyrwoh na ka liang jong ngi kum ka KSU.